Ado sangot ki kertong ki panyakon ni election MDC na ki laitli ki constituency jong West Kasil district ki lala ban pendap jing thap kerteng menta kasni kalai pui tri kula lengkot akmat ki returning officer kita ki sangot ki kertong ki kentup ya laingot ki kertong ke HSPDP kata ka kong badar tilin do nong lai kertong na nongstoin ba Australia ra share kertong na motion road badu ba KP pangnyang kertong na Rambrai Jerngam constituency kat ba ki wei pat ki kentup yu ba Cardinal Soshang kertong NPP na motion road badu ba Borman ding dong lang kertong kongres ka Rambrai Jerngam agani kasni la sakhiru ba ka kerdop jong ko office DC kala shit la shngan ba namar ka jingwan sanran ba ki pai ba nong kashan yala ki jong ki kertong bari yala ki jong ki seng sain perthai isu ke jago parti lani lada ya kran ya constitution jago parti kasai kedar empat kelatang sidak rut na do beseng ya ka pengikuak ben penek ben pensa ya ka hok long trai jongi ka jat ben rio ka bekerpang pat ka berit pat halor ka kendau ka siap ya ka riti ka dustur nang ta benginyada ya ka piang ja jago kun ka bri nyo pret katai ka de ka jing angnut jong ka parti pat ka jonga ha ka jingya dinti ha kini isu post nam duna ngai tu epi da jing saurut ombang aput turoi keladon kapor bangadon bakoi keseng ka ai kiteng ka state but aku tu kapor ka jing long CM jong ba HS chelang layo banyai keleng saudong keri kasi jantiang mengin pan ka jing kersyano paj ba ya artni ki andro la da piken mau dari ka kasi lineage bill ka clan bill but ngilapan ka jing kersyano paj ba ulai ba ka jing kersyan gitu ki artni ki andro but ru ngilay kendo la ka dei baki minister joga district council affair nila lej bani kendo yo lat jong ka jela ban pano itu muhor itu ka kasi lineage bill kanang sa teng hadu minta kat ba ka clan bill tekla long no te ka de jing ang no jonga ba ya ka jaj ka khom ka riti ka dustur hadin ba upareng wan nila long kristan nila e shadin nya baro ka riti ka dustur tang ka wei kum ka jaj benriu ka bangidang bats ka hadu minta tip kerpang ini kum ka jaj benriu ka bangi ai jaj na ni ni don kam beki an ka betikna bagi numusla ya kani kariti ka dustur jau pun kasih karab la bu bet bu rinti da ulong shwa ladang yele ka ya kani tutip bakin klem kita ki dorbar kur kin yeng kita ki dorbar kha hangta kan kiu ka sangkama ka jat benriu jong pun kasih kara niu igini kisi bementa ki beri bersyukran klem perkat klem tip ela ka jong ka thnai ki ong sarat ka ai jat ai khong ai shu shinrang ne ai shak kan thai ru le yu ki ong kadika kam shimet em ka kam ai jaj ai khong kam dei ka kam shimet ka district council ka don ya ka bor ban shnai ki an batikna ban yada ban pende ban pensa ya kan ka hop nga kum ka kenthai ka bami shakmat ka ki por ka bamensha ka bangampat long MDC ru ngai ngoyu play ba marwai kum ka kenthai ngayo ban long ka member jong ka committee ka por ringkat bat kinong yalam jong seng kasi kinong hikai jong ka school bat nehu ki MDC jong ka por CM jong ka por kinong ya saj an ha ka por ka bangi mir nia tir nia ta ya tai kumno bangin penbhai kani ka bill ka jong ba shila ka por bangin penek ngin pensa ya ka shimjat shimthong namar kata nga ong ipi ba ladang ngapoi ka thong ngakwa shisha baga jing start ka jing shampang ka ba ulong shwa udon ba ulak pin kubor ringi kum ki long kumi be ka jaj kan ne kan sa na ka kenthai ya kata ka di ka wein jing angon ka baar niu i shisha ya ka jing shim kabu jo unong we shisni ba wan ka ni ka ri ka jongi ha ka ba wan ban kini kenthet ya ka khai ka pateng ya ka plyang ja jong pun ka bri nyau trep darangi pois ka thong kum ka party kum ka candidate angnut bangin da benyetre ringkat bat kiwe ki para MDC jong ka party bat kiwe ki party baka por kala i mengidon kam no ban kendet ben riu bangi hapen yada mentai kan ka plyang ja lem kum ta kat kan ka jing a jong put samla ubom don kam don jam ki pasi ki kerdan ki boker ndai ondai apply kam ka oi ka kam sarkar ki khat ki ajar tika tham bakin yo kam baka sarkar ukan pun yo kam no de baro henrei kala dei ka por kum ka jat ben riu baka district council ka don ka bor ban yada ya ka plyang ja ngiru ngin kendet ben riu no bangi pois ka thong bangi nyada ngin ka plyang ja but shibun kiwe ru ki banganga angnut tangbale si onda lapoi ka syukihi ka por kan sabatai bat ka kam kan sabatai yana ka jing pelong banyak kun ya kan ni hadin banglayo ya ka ka parti jing ya prelang berkepati nangka kata katong ka jing kala
kamda don adu kata jing kala ni ha ban long polis lan ni kino ka jing lan ni kano ka ai ni ha ban ben baik kan ni ban ong kumpa ong mene sakmat kata apa ai no itu ni ha ban perlu biang ya betul kata ka bujangka maka pembuni kamda kala adu kata ni su penbahaya ke kabla don konstitusi jangka bala tho ka district council kadon katugan u XMDC bat u presiden jong ka parti ka jing sanut ka jungi kalong kani baka sik schedule kabla long ka sti bat ka ikhtiar jong ka ri baka chai bende ka sarkar India hanadu ka por be mai idang don kala khate no ya ka bor jong ka kumta kumbai mai iju dawa badai ben pen khain bor ya ka sik jul khang baka jaibri kan khain bor ngila sha khate bor lengba ke paragraf 12A te menta ka parti jongi kan yeng bat kan ya yeng kala pha ya ki jingdawa na ka semche ka sora India badai ban amen ya ka sik schedule dai ban penbai ya ka para 12AB ka baham tu ka kedausai ba ya ka bor jong ka district council kam don shu ha ka jala jongi ka don ha president kumta ngi dawa ban amen ya ka ni ka sik schedule da ka ba wengno ya ka kerteng president hang to ka paragraph 12AB besu lani insert da ka tin governor knang ba gini ki kendau ki siap klau ki tap ki jingdon jing em jongi ka spa mariang jongi kumu uranium kumu doyong motion ki wei dalam board ki state mentang i menin lightly nang yo license na ka so na ka India ya ka hok jongi abang idei ki try kendau kejap beriu ke depan kita hang depan sungsu balai pedang hapan lek sim ke permission sudut Delhi habang iladon ke dis council habang iladon ke jalan ni kata ke we kabar nadu bayo ya ke jala SSPDP kala yale bat kala ya perta ban penio yo pudu sam jong ki hima kasi ki ba mendai ya ke bala aibor yangi da ka constitution yang di India lengba ke 6 schedule ha ka paragraph 20 clause A ba ki hima kasi gidai man kuntup ya baro ki khasi state but ki erstwhile khasi state hima kasi mendai habang iyo igani ke jala me galia te gani ke jing don jongi kum ka SSPP mentah ka sarkar ka dai helor ka jing thumu bai ki post name igani ke jing kun jongi ya puru sam ke jala lengba ka sikidul ka bangidai ban yo ka hok bani kren mak asam ni sungthu ba ka parti jongi kalong kadong perta om tang mentang dei nadu ki arpo nadu ki lai po sapo sam shabat mentang ili yo ban pendai ndu teli ki jakai ka jia di badang apo kene ke jela me ke asam ban mentang isa san ndu teli ki sektor nak ta ka dau ki MLA jongi mangi ke parti berkawai ni trelang kan nak ka benta ka taban pen urlong ya kene ka thong ni ka manifesto ka bai me yo ping ila dap yale duduk mensyuar ringkat parti te mentah apo ke jindon ki MLA jongi have shakliar ibarit Methodius bagi don hapo ke government mentah kum presiden ringkat baka parti mentah bi elek MDC ngin yo ban kren shishu ya kini ki put ki sam ki bahap mensyua ki hima ka sikum ka Israel no South Stateship kum ka Israel ka hima ka nongwa simship ko mensyua ka bladu no but giwei ki hima ki eleka but ki ibadon hapo kini ka rikasi yang tiabi ki songi jadi kita kini ki pernong yang ban elek yang election betul kumlisbun nak liang aja ngak belengkong ngak angok yang nong bu nong tau wah hagan ke sengi ngelak ban pendep ya kan ka ban fai mission ke kadang deh hi kasin ke belengkong kumba pi beli nak liang aja hi bangan ya kontes ya kan ke election hagan ke selam jing temu ke jonga ban ya lek ya kan election tolong ba ngan penek pensa ya ka korsor ya ka tin ya ka telek ya ka riam ya ka bel ya ka kendau ka siap batin ko belengkong bangan ya kun munta ka slam bal ka thong ka jonga kelong bangan lek sa upai ba da ka jingit bal bangan sa kliro da ka jingit larang apoy sa ka thong ngan sa kliro upai ba jong ka konferensi da ka jingit bal nak benta banwanra ia ka chongsok ia ka chongsal
na kebenta ke konstituensi ban kisnong hitau haki it haki hima ngadon ke jing ngos kem ka ba tikna bangan poi sakatong namar ngalaya le ya kini ke election ban kondok ya ke election la bun teli kisnem ban ngalaseiru ya ki kertong nadu ki MDC ngelayo laingot akapor mengabat mengakum u distrik presiden jongka west kesihil sina kali yang jongka seng kongres ha west kesihil marma ki pait ba kila it lupa ya seng kongres ha jing organas jong akum ubri uberit bangadon ka benta ban ya don tina ka benta ya ka election ban pait ba jongka west kesihil udon ka jing snow it ya ka seng kongres bat ngada donru ka jingkermen ba kumba pal ba ula ija ka seng kongres ni kermen ba ka wes ka sil ka jongi ba kin ay ka bot ya ka kongres party kum churu na kaliang chong ka ramrai konstituensi na don ka jing ngos kam ba ki pal ba kin jit ya ka seng kongres lengba ukurtong chong ka seng kongres hangi kenti ka bamenta namar ka ramrai konstituensi kadehi ka stronghold jong ka kongres hndai dei tang na ka benta ka daw ba iba jopong ro bat iba kimfa marbanyang hadin bangila de ban penjob na kaliang jong seng kongres rekila mi no na ka seng kongres ban leit no sakawe ka seng san pertai re upai ba ubabun uba duk uba rangli uba don kam ya ki jingirap bat ban pene ya ka korsor udon kam ya ka seng kongres kajik jungai kata kelong nak kumta ban syakri ban bahaya ki kam kijam gede bat ka konsil kata ni sutu sai ba ning don ko sidum kaba jemut ka kelong ban pet kepang ya di kun nyo trap kumta so ya ban oh kmat joki kajik tu kaba khmat ai bidang kelong ban pet lang ban pen bha yaki anchna kum habite batka neka jingwan tur palat ni commander ha song khasti bijon habite batka songkhai soman habite do kambalas ni tang sutu elde ba jon jing keduk kam keduk jam ndai bun snong kita bijongi habite batkini simpat dan ti an kena kumta larang job bat ngapoi sak thong bentak ba khmat ai lo bangan pej habite bat kita ke bang adokren tam ya ke bah nampai lang ku ya gede sima gede sim soda pa nang sta person nang soban koi bet septong nakadau ba abang ayat hagini ki arbanai nak kita hadin ba declare parti tiket yang asutu or ke jingkersan warba jo presiden yang parti ba juga motong moderu ex MLA abdai ba kini santli kidong ya ke bangadan hangti hamot sudut nadu ka area Garo, area Langam, area Nongtrai, area Maram. Kamtam hede ke area Maram lagi, anong marway na punta pa ni kun ya kini election musik banta.